Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, ka khun Hynñiewtrep National Awakening Movement KHNAM ka la long kaba la pynkhreh ïa ka thup kyrteng kaba nyngkong na ka bynta ki kyrtong ki ban ïakhun ïa ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad shen kan sa pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong jong ka. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong u Working President jong ka KHNAM, u Bah Thomas Passah, u la ïathuh ba ma u ïalade un ïakhun ïa ka election MDC napoh ka Jaiaw constituency. La ban ong ba kane ka seng riewlum kaba rit kam shym la don ki nongmihkhmat ha KHADC bad ha Jaintia Hills Autonomous District Council ne ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Halor kane, na ka liang jong u Bah Passah u la ong ba ki mat treikam jong ka party kan long halor ka jingpynkylla ïa ka Scheduled Tribe Order of 1950, khnang ban ym don kiba pyndonkam bakla da kiwei pat bad ban pynkylla ïa kiwei pat ka hukum ban pynthikna ba tang ki trai ri trai muluk ki la shah ba kin thep vote ha ki District Council election. Ngi la sdang ban pynkhreh ïa ka election naduh ba sdang jong une u snem ban khmih bniah ïa ki kyrtong na kiba bun ki constituency, u la bynrap.